Ka Sorkar MDA bar kla Thaw thymmai ka committee jong baro ki sengsan perthai ke jilla ka banyakran halor ka jingpin trekam ya ka reservation roster bat ka reservation policy ke jilla katkum ka jingpin bana pen mi da katanat political ai por ka ni committee bakan pha ikijing ai jingmat hapo shibana shaka Sorkar na duba pen mi yakani ka jingpin bana chief secretary ke jilla ba DP walang ula pentep pa yakani ka committee bathamai on clear hi da commentary katanat an ka kong ampri ning do kum ka chairperson kani ka jingpin bana jang ka Sorkar kami rutang shisngi hadian baka committee on reservation roster bala clear da kong amprin ka basang jingalang ha kasian ka baning kong e henden ka sining kong kala rai ban kerpa ya Sorkar jilla bakan penyar ti trekam jang committee palat ya ka roster system da ba sha ni ailat banyakran lang no halor ka job reservation policy kani kami hadian va ka voice of the people party ka badan sangut ke amalia kala rai ban amnia dan bentalang ha committee tat hadu ba ka Sorkar ka menjur banyakran halor ka job reservation policy ai jemang ar hajar ar punai ngakum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasha yangi bangin include discussion on matters related to the reservation policy kabamut lasha yangi minta bangin ya kendu pat kiseng san perthei banya kren banya thir bat banya sngotu jingmut lang ban kita ki political parties baro ngi kermen bakane ka jing island jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan ulong kata kalat kelinti ke kabuk siar na kebenta ki seng san perthai baro ki badon hakajela ka ba e ki jongi ngin don meeting biang hakalai poitrik bat mi lenti bakane ka jingyalang ka jongi kan nang long ke kabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kane ka isu kebalakta ya kalek kawan ka yat kayeng ka imlang salang ka snow shong shngan ka jongi hakini ki kinit sngi ki baladep